Namar teng teng ka duh thiah duh dem. La shu shong, la shu ñion kumba la ñion palat kine ki Assam Forest. Nga la lyngngoh, ngi i dang hin ka sngi ba dep ruh, shah shoh kumba shoh ki briew ki mrad la ban ong. Ka buh ka jingkylli, balei sorkar kam file ïa kane ka case hapoh ka human rights? Ki lah sa ban shu shoh kumto. Ka hok long briew kan ym shah. Balei ym lah ban kren da ka ktien ban shu shoh kumto? Shaei ka sorkar? Lada la kren ïa kata la long kumba kynnoh ïa ki. Shaei ki MLA ba don burom jong ngi? Ka jingkynnoh ka dei kaba ngim lah ban kiar khlem da ong. Lada ngam bakla ka Mizoram ka dang dap tang 38 snem ka rta. Ka Meghalaya ka la don 53 snem ka rta. Ka Mizoram haba ïakhun ïa u border issue, ki mih ki MLA shakhmat, ki sa wan ki police nadien. Ngi mynta kumba ong i Bah Blake, la kynton lut, wat tang ban buh police outpost ruh ngim nud. Sa kaei ngi dang ïakren? Shaei kin don? Buh ka jingkylli, phi shong na Secretariat ban leh ïa kiei ki kam? Ka dei ka jingkylli kaba ngi buh. Ïa phi ong ba shong Secretariat ban pynsngaid spah, ban pynsngaid ïa lade, lehse ka long ka jingpynrem na ka liang jong paid, ka sur jong paidbah. Buh ka jingkyrpad shakhmat Chairman, mynta ban sa shim ïa kine ki bynta, kine ki long ki kyntien kiba long